khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka khynnah kaba dang 16 snem ka rta ryngkat bad kiwei ki arngut ki shynrang kiba don kti ha ka kam tuh ki la shah kem noh ha ki pulit ka thanat Mawlai ha ka sngi U Blei. Ki pulit ki la kem ïa lai ngut ki samla ba kynthup ïa kawei ka khynnah kynthei kiba don kti ha kaban pajut jubor ïa ka jingdeng sohshkor na ki khynnah skul kynthei ha ka thaiñ Mawlai. Ha ka kyrwoh u Superintendent of Police ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba kine ki lai ngut ki runar ki kynthup ïa ka khynnah kynthei kaba dang 16 snem ka rta, u Mebanker Jyrwa, 23 snem ka rta, ba shong ba sah ha Jaïaw Lansuna Lane, bad u Charles Myrthong, 20 snem ba sah ha Riatsamthiah. Da kane ka jingïoh kem, kane ka khynnah kynthei ka la leit ïalam lynti ïa ki pulit sha ka dukan die ksiar kaba la tip kum ka New Oscar Jewellers Shop kaba don ha Mawbah, bad ïoh ban kurup ïa baroh ki jingdeng ksiar. Katkum ka jingïathuh jong u SP, ki pulit ka Mawlai ki la ïoh pdiang ïa ka ejahar ha ka 18 tarik Jylliew na ka Kong Elinda Marbaniang ba sah ha Mawlai Nongkwar, kaba pyntip ba ha kane ka janmiet hapdeng ka por 1 baje shiteng haduh 2 baje, katba ka khun ba dang 9 snem ka dang wan na skul, kawei ka kynthei ka la bud dien ïa ka naduh ka lynti ïaid kjat ha Wat Umkhrah. Ka la ïathuh ba kane ka briew ka la leh mynleh ban kylli shaphang uwei pat u khynnah uba kyrteng u Adrian, uba pule ha ka klas 3, ïa kaba ka khun ka la jubab ba kam tip ei ei. U la ïathuh ba kane ka kynthei ka la bud dien ïa ine i khynnah haduh ha Mawlai Nongkwar Block 2, bad ka la ktah ïa ki shkor ine i khynnah, bad hadien ka la pajut jubor ïa ki sohshkor hashwa ban phet krad na kane ka jaka. Ki pulit ka Mawlai ki la register ïa kane ka case hapoh ka Mawlai Police Station ban pynngat hapoh ki kyndon jong ka BNS. U Bah Vivek u la ïathuh ba ha ka 20 tarik Jylliew ruh ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka ejahar na ka Kong Sumardiam Kharlukhi na Mawlai Nonglum, kaba pyntip ba ha kane ka janmiet ha ka por 4 baje haduh 4 shiteng ei ei, lai ngut ki briew ki bym lah ban ithuh, kynthup ïa kawei ka kynthei bad arngut ki shynrang, ki la wan rung sha ka ïing jong ka, katba ka khun kynthei ba dang 9 snem ka dang ïalehkai habar. U la ïathuh ba ha kane ka jingjia ruh kane ka kynthei ka la ot jubor ïa ka jingdeng sohshkor bad phet bak na kane ka jaka. Ïa kane ka jingjia ruh la register case ha thanat Mawlai bad la pynngat ïa ki hapoh ka kyndon jong ka BNS. Ka jingtohkit ïa kine ki lai ngut ki runar ka la ïaid shakhmat.